Katba ka Syiem Dieng ka nang rieh, ban pynkhuid pynsba lehse phi salute ïa kaei katto katne ki jingtip halor ki syiem na ka Hima Sohra. Kumba nga bteng naduh ba nga ïathuh mynne, ka long ba u Ramsing Syiem u la ïap ha ka 3/6 1876. Hadien ka jingïap jong u Syiem Ramsing, ka la don ka jingleh syiem hapdeng u Syiem Bor Sing, u khyrdop trai jong u Ramsing, bad u Hajan Manik Syiem, u khun ka Tatbon Syiem, iba dei na ka kpoh jong ki Syiem Mawsmai. Ha ka jingïaleh ka Dorbar Hima ha katei ka por, ka la kyntah ïa u Bor Sing Syiem namar ba u la kylla Khristan wat la u dei hok. Bad ki la jied ïa u Hajan Manik Syiem ba long syiem hapoh Hima Sohra ha kata ka por. Bad kane ka jia ha ka 24 tarik u Jymmang 1875. U Syiem Hajan Manik, ngan ïathuh ïa phi ba um shym la ïoh ban thang ïa ka met u Syiem Ramsing ba la khatnoh. Kumta ban ïoh long syiem u pra hapoh Hima Sohra. Namar katkum ka riti dustur kaba mynshuwa, u syiem u bym ïoh ban thang ïa u syiem, bym lah ban thang ïa u syiem ba la khatnoh, um dei u syiem uba pura. Bad um dei don hok ban long u syiem ruh. Kumta ban ïoh long u syiem uba pura hapoh Hima Sohra, kaba ka Dorbar Hima ka la jied, u hap ban pyndep pat ïa ka niam thang ïap. Ban pyndep ïa ka niam thang ïap ban ïoh long syiem. Kumta u thang ïa ka kmie kaba la ïap ka jong u, kaba dei ka Tatbon Syiem. Bad kumba phi ïohi kane ka kpep ha syndah hangne hajan, ka dei ka kpep kaba la thang ïa ka kmie u Hajan Manik Syiem. Hadien ba la thang ïa ka met jong ka kmie la jong, ka la pynkhuid ka pud ka par jong ka, ka sorkar phareng ha kato ka por ba bat pyrkhing bha ïa ka riti dustur Hima Sohra, ka la pynkhem syiem ïa u ha u snem 1877. Wat la ka dorbar ka jied ïa u ha u snem 1875. U Syiem Hajan Manik u la ïap ha ka 25 tarik u Jymmang 1901. Hadien ka jingïap jong u Hajan Manik Syiem la mih arngut kiba knieh ka khet syiem hapoh Hima Sohra. Kata hapdeng u Chandra Singh, u Syiem, u Pyrsad Rai jong u Syiem Hajan Manik, bad u Roba Singh Syiem uba na ka ïing u Syiem Ram Singh. Kane nga ïathuh ïa phi ba phin sah jingkynmaw ïa ka history ba ki thanatang jong ki long syiem mynsiem hapoh Hima Sohra. Ha ka jingïaleh, ha ka jingïaleh ka Dorbar Hima ka la jied ïa u Roba Singh Syiem uba na ka liang ki Syiem Sohra. Bad kyntait noh ïa u Syiem Chandra Singh uba dei na ka ïing ka kpoh jong u Syiem Hajan Manik. Hadien ba u Syiem Roba Singh u la long syiem, u la thang ïa ka met ba sah jong u Syiem Ram Singh kaba la sah 33 snem. Bad la pyndep ïa ka ha ka 6 tarik u Lber 1908. U Syiem Roba Singh u la ïap ha u snem 1912. Hadien ka jingïap u Syiem Roba Singh, u Joy Manik Syiem, u khun jong ka Narimai Syiem, u dei shipa trai bad ka Shinimai, u la mih kjri ha ka jaka jong u. U Syiem Joy Manik hadien u long syiem u la thang ïa ka met ba sah jong u Syiem Roba Singh ha ka 29 tarik u Lber 1908. Bad naduh kata ka por la ïalap 100 snem mynta. 29 tarik u Lber 1907, ka Hima Sohra ha kine ki snem ba la dep kam la ïoh shuh ban sakhi ïa ka rukom thung syiem bad thang syiem hapoh ka Hima Sohra. Joy Manik Syiem u la ïap ha ka 11 tarik u Naitung 1963. Hynrei hadien ba la ïap noh u Syiem Joy Manik, ka Hima Sohra kam shym la ïoh noh, kam shym la ïoh shuh u syiem, la jied kum ka riti ka dustur kaba ju don hapoh ka Hima Sohra. U Syiem Rudra Manik u long u acting syiem da kaba thung da ka District Council ha ka 8 tarik u Naitung 1963. Hynrei kane ka jingthung acting syiem u Rudra Manik Syiem la bud sector ki ka pyrshah ka dang pynneh ïa u rit ruh ma Mynsiem ko ma Mynsiem. Dei tak hadien 1978. Ba ka Khasi Hills Council, ki mynta na pyrthei haitu. Ka la weng noh ïa u rit ruh ma Mynsiem bad thung pat u Mynsiem Syiem kum Syiem jong ki Hima. U Mynsiem Syiem la shim kam Syiem kum u Syiem jong Hima Sohra naduh u jong 1973. U Mynsiem Syiem la ïap ha ka tarik u Khyllipmat ha 979. Bad hadien u Mynsiem Syiem la long acting chief da u Rose Mohon Roy Khongwir ba la thung na ka District Council. Hynrei ka jingthung acting chief ïa u Rose Mohon Roy Khongwir la pynkut noh na ka District Council hi ha ka 14 tarik Lailur 1981. Nangta ka thung acting Syiem ïa u Syiem Freeman Singh Syiem ha ka 15 tarik Lailur 1981. Bad kumba ngi tip namar kata ka daw une u Syiem Freeman Singh Syiem u la ïoh long ban bat ïa ka Syiem naduh ka 15 tarik u September Nailur 1981. Ka Khasi Hills District Council la pynlong ïa ka jingjied Syiem ba pura da ka election hapoh Hima Sohra. Kane ka long ha ka 16 tarik Jymmang 1983. Ha ka jingïaleh ïa ka election u Freeman Singh Syiem la jop ïa ka election da u ïoh haduh 46 ngut ki elector na ki 59 ki volunteer. Ibrahima. Ai ba ngi Syiem la khlad noh. Nang peit nang tei na jrong ban kyrkhu kyrdoh ïa ka ïit ka Hima Sohra baroh kawei. Ban nangne shakhmat kan don tang ka jingshongsuk ka jingshongsngaiñ bad tang ka jingïaid beit ïaid lynti ha ka synshar ka khadar. Kane ka dei ka kam trei jubor rusta. Satu dum lut, kane, kenen tu. Ada sisa. Rusta. Rusta pynrang. Phi hap pynhun hi me ngi nongpeit. Ngi shu thang tang ma phi ngi long. Haba phi la dai wer, phi la dai notice phi. Phi ong dai wan khun haja dei ka ni ka rat ka hima. Na ka bynta kito lad pathai khubor. Lada ki don kano kano ki sngewsih ki kwah ban buh kano kano ki sngewsih jingkynmaw ha kaba ha ban kiew ne jrong ngi ai lad tang khyndiat minit. Tang khyndiat minit. Khnang ba kan ym thut ka kam. Namar kine ki dei ki nongpynphriang khubor ïa kaei kaba ka bynta ka leh. Bad kiba lawei lashai lashisngi kin tip aïu ngi leh mynta. Na kata ka daw sngewdonkam ban ai lad ïa ki lad pathai khubor kaba ngi ong ki media ba kin sngewbha ban lada ki donkam ban ring lane ban shondur lane ban leh kino kino kam na kata ka kam kaba ïadei bad ki, kin sngewbha ban kiew hangne hajrong ngin ai lad ïa phi hynrei. Hei, drone, hiar ngut. Ke le la jngai ba nangne state. Hiar ka drone mo. Pa wan siaw drone. Inu, ini la si ai beri media, la hiar na jrong, na jrong. Ha? Kita ki dei ban leit mo. 4000. Kita si ai, kita si. Don lai tylli kawei 3000. Biang hi. Ayo monetize, ha? Hoi, baroh lai. La sdang mih tdem ni. Tdem. Thei ka jam, bit nang bethei jabe phu. Pum, sit na sentut pucuk. Ih, oh, ïoh jingstad jong si. Stad di aja. Ya, ini di pum, ada isi ya. Nga tharai katto ka la biang, ngi ki ban myntri ba khraw la dep. Te ngin ai lad sdang ki media shipor. Media, media kamera.